kubor nakaslem jong unongsan hima. Hakajing im kum ki breu bon sin ngi yatin ko ban mat ishibon ki jing e Henry ka shongpat hakajing ko jingmod ka jing yaisha ka jing treshitom bat ka jing len ladi khanang man la ban thom ni ki jing e baharukom kene ka khubor menta ka kren chapang ka jing ya lenti jong uweu samla rangba badon ni ka jing angnot ban long kum uta urang heksa hakajing im Ubalawat ya kilat kilenti kumno ban penhe bat penwandur ya kamet bakan he bat itnat bat day host nem arhajar hanyo uniu samla ulas dang ban pai kmat bat penlet jingmut syaka kam yele kai sports ya kabala tip kum ka kam kilan men ne body building lada fikir tiang din syakipor ba mensua hakabaya day bat kajing yele kai kilan met hapo gejela jongi Kidang don belai ki bempat smuto ya ketenrai jongka kebakin thum nado kabam kadi kathia akadem bat ki wei ki jingdon kam ki baka met kadawa khnang ban la ban penwandur bat pen itnat ya kamet Henry la da yenu jor pat hagni ka jok ka bamenta yo I baka jela jongiru kam duna shu I ki breo ki badon ni kita ki sap ki phong bat ki jingdon jing em ibangi la ban ong ba kala penyaran kat kerdan bat ki wei bat ki jela ngatharai paralok pilaya kwa hi ban tem wei uni usamla heksa bat uba hemet hado kat ni di paralok ngan peni itho sapi hagani ka por ya usamla ban yai pira manix em ba syong basa halang kerding mi bat Banyai pira udah ukon balai jong ikong wenti giris em na pedeng ki hindrengut sipara bat utrei ukta hapo katnat trekam jong ke office principal accountant general audit department ke jaka kilan met jong ba banyai pira ke don ha maulai mauro ya ke balai kerteng fitness first uba banyai pira ulas dang ban khori ki nam job Nado usnem arhajar khandai ter shado usnem arhajar khatsau badru ulong uwei na pedeng ki samla ubalayo olat ban mi khmat ya ka jilla sheka jingya ko jong ka sheru classic kabalong Mumbai usnem arhajar khatpra kabala penyai da ka International Health and Fitness Festival nalor ba usamla banyai phira ula pentibit yalade hakakam kilan met Takabasya hikai heki nong hikai ba pher ulong ru ubreo umasbun banya samlem yaki ki ba ula sya hikai sheki kena ki ba wan ban pan jingeram na hapdeng ke jingai lenti badru ke jing hikai jong ubanyai phira ula sei bat penmi ru shibon ngot ki kena ki ba yashim benta haki jingya ko peni doksa haki rensan ba pher laki long hapo ke district ke jilla badru shabar jong ke jilla kini ki khna ki ba ubanyai phira ulahikai amtang bakila yakhun ke jiya ko ba pher Henry ki da wanra nam ra buromru ya nong hikai lajong badru ya jaka kilan men khindiat sapang ki khna ki ba job ki jiya ko ki ba hapo ke jingpet jing khmi jong ubanyai phira ki kinthop ya Vivian Pajo Bala penyeso bat ubanyai pira naru snem arajar arpuwei bat ubala jobru ye gajinya kop jongka Ironman amateur haga men's physique championship arajar arpuwei nangta haga Mr. Meghalaya men's physique championship arajar arpuar bat ke Mr. East India men's Bermuda beach model arajar arpuar ke penlong harangpo Sikkim bat Vivian unsalait banya shimbentaru sahaki rinsan yakob peni doksa kibakintum yaka North East Classic Championship arjar arpulai kaban long hamachua Guwahati Assam badru ke Mr. and Miss India Championship kabala penlong deka World Fitness Federation nalor Vivian
dang don sowei pat ukhna samla bala syak hikai ha uba banyai phira ubadei nakashnong umulong Western Dia Hills ya ubala tip kerteng kum upenyo lat mi pala ubala sedang banyale kai nado usnam arajar arpo da kabas sedang shwa nalaying padru ula let ban penyaso yaradi hapo ke Satar Fitness and Bodybuilding Gym kabadan ha umulong padai tat ha usnam arajar arbuar yo benta ban sya hikai hauba banyai phira ti parlok ngam kwa than bun bun ktin namar ni kwa hi ban yo sngo yi jing shisha no nu samla rangba bat ki kam ki ba ule kumta parlok na kwa ban shim ni kala ban pyang sobhai phi shaka program ki sa oyam ki por pala wanra do nong san hima bat kani ka de khana linkot shaphang usamla banyai phira manik se Call me a god. Call me a god. Call me a god. Call me a god. Let's go. I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I got a God complex. Haters love to hate, but I never feel pressed. Got a lot on my plate, but I never get stressed. I'll take all the pressure like I'm acing this test. Tear it up like I'm Jason. I see the world like it's ready for the taking. I see this place like a game I'm playing. Straight to the bank to collect my payments. No negotiations, it's my way, I was born impatient. And like a damn Freemason, I'll run this nation. They call me a god. They call me a god. Working or shots, give it all that I got. You can watch me work in my element. Anyone in the way is irrelevant. You wanna cross me, cool, not intelligent. Cause I don't forget like an elephant. Go ahead and tempt me, put it on the line and you'll come up empty. If I got time, I'm deadly. Never caught off guard, no, I'm always ready. I got a hand real steady. Look me in the eye and you'll see no hezzy. About to get real messy. I'll put you in a grave 6 feet like Kenny. Call me a god. Call me a god. Call me a god. Kakerteng jonga galong u banyai phira manik sim ngasong sa apolang kerding mi ngi siap ntai silong ngatrai musinya auditor hapo ke Office of the Principal Accountant General Audit Migalai Shillong but ngali akai hang ni hapo Fitness First Gym kani kabadon hapo mauro ni ke jingkilan mat jonga haus nem arajar nyu ngalai kendu yu khuna but ngalaong yu bun yalam yang ngakwa alang banlet kata ka kelan met tu ulai yalam yang hang te hapo borizu kabadon hapo relbong kata kopor dia ter kumta kiat ki por kiat ki stem tat hadu mentah ni ho ngak wa tu ipi ba nga sedang hawa raja nyo de kumta hi da kajing yelam nanti jong beli tai kenrat ngalala banyak kendu ya i se jonga i se Flanagan i belong ru u try jong ni kajim de kalau ngi ke sunat ke ba kemen ha bang ngalala banyak kendu i nama idi we na kita kinong ai bensip bat kinong penslur yang hakato kapor hakaba hawa raja prahi ngala sedang ban yakun ti kumta ngampak da suthu bha ya kata ka competition kalong gumnu kata ka dan sanjing yakun kalong gumnu ti hakaba ngala sulet rere kumta ti nga yo fourth place hakato kapor hawa raja pra ti kumta da kajing rap kajing i da kajing penslur jing ai mensim kajing i hawa raja khandai ngala yakun biang bat ngala job ngala ra ya ka overall championship kumta ter kaya kipor i bokho ha du war hajar khatsau ha ka ba ngala le banyakun ha ka mesti nyaw sa ka balong juai hang turung layu ra ya ka overall championship kumta wajar khatsan ngai khun ka Mr Ironman ka balong hapo shalong
hang turung alai ora ya ka overall championship kumta hawarja kan riung lele ke Mr. Meghalaya nga yo nga job ha kategori ke jonga bada ka overall pada nga yo ya ka first runner up kumta ki ya kipor ki ba habang ala kre ban kiu no ila jong ha na ka state level sya ka kumta sya ka bangan represent no ya ka bangan mikman no ya ka jela ka jongi ngala poi hawarja kan yo ngala yele ya ka Mr. Northeast hak to kapor nga prepare tat bagawi ka competition tak ada kham yang to kapor but still nga kat balai nga late banyak kun nang tu pada nga poi banyak kun pada hak All India Civil Service ke belong hapo Pune ke bagi central government all officers jom ki central government ki belong ya competition hak ba la ban ya kun hang tu hoi ka nama ka competition ka top ba ta kapor nama ba la di All India te ki lawan ki rang kelamat ki bahe ti ka kham India but still nga kat balai la ibor nga tur syakmat bangan yang lang bat ki bangan yakun lang bat ki kumta ti khat du pada hawa rajar khat pra hak ba ngala yang hak rensan jong ka belong ka ngaju kwa ngaju ong isaru barabor bang kwa bangan poi hak international level ti ngala poi hawa rajar khat pra banyak kun ya ka sharu classic ka ba pniat da ka IHFF International Health and Fitness Federation ti ka tu ka dei ka jing yakun ka ba nga supnat tam ya namar ba ngi don ko ma saus pa andru pungut ol ki baro ki nong yakun to kapor ha kapor ka ba nga sedang kata ka long arajar nyo ngampat da sutu ba namar ba ngarang kena tat ti ngampat da sutu ba ka ko bam ka ko mlek kai nang ta pade ka res ka thia ka dem te ka sulong om ta nga su lek kai kum tu long ba okey bangan sat bangan klan handai kapoi kapor hau arja khandai hak bangan sedang ban susu ba hawat ngaduna kar kombam ngaduna kar kom thia hawat ka jingi lek kai hajem ka biang handai ngasang ban susu pada ba ka ba khong san ya pada ka dei ka bam hak bodybuilding jungi pindup tip ya kata bangan ngan batai pi kalong ba 90% ni ka dei ka bam 8% kari hajim but 10% kari kate kadam ke jongpi so la pilala ban le kata dan PE ya kata ka kajingkiu wa kamat ke jongpi kan dan ngat sedang ban sutu ngat sedang ban persyang kumtahi kat badangnya jipor ngai kajingkiu wa kamat ke jonga tama ka sempor ngapa dah haru sansnem no arjar khandai haru arjar khatsau bangan sedang ban i kata kajing kiau jong kata kamat hak bangala ban yang pada ki competition betana hau naru araja kat sausak do khat pra ngadong ipi ko bai ngi ki bai lek kai kilan mat hi ngim judan kajing hun ngi kwa bai ba kamat jongi kan kiau ngim judan kajing hun ngi kwa bi bakan kiau kamat kumni ku mangalong menta ngakwa su mangan kiau tolong ta ngi terang bat ngi lek ngi persyang ling ba ka bam ku jongi ling ba ka jingi lek kai jongi hajem bat ling ba ka thea kadam ku jongi pi kalong kumni pe no ngan batai pi sebangki supplements kenyat ngas kwa bagi tu pi leng bagi kita ki jingjob jonga ngalasha ban itu ha kawai ke company ke brand ke bagi khot ke absolute nutrition ke dei ke brand ke ba tam hapo India ha ke ba pio iki supplements ki ba ki balong genuine de kumta hau arajar arpau ngalasha ban ngalasha jet ban long brand ambassador lani ubran atlet jong ke absolute nutrition di haba poi pat ki supplements kalong kumni ki supplements kalong ngan subatai kendiat ipi kalong ba to supply to supplement your muscles kalong ni hakapor bangi dap lek kai ki muscle jongi ki ksa ki dok sa jongi ki kwa lani hakaten parang ki ong ki demand ya ke protein de hakatu kapor ka ba pimla banra ya ka protein kita ka protein jingbam jong fi mos ong kala ni ka do siar lani ka do masi lani ka do ha te pd do supplement lani do whey protein te kumta ulek ban supply ha ki do ksa jong fi kumta ki kia ki do ksa jong fi kalong da la da pi ya ka no ka sport lani ka no
lara pisutnat kamton kajing kata kamton kata kajing so benut kamton kata kajing so babi namar kalong ta haba pi pelut pi bakamet jong pi kakiu pi pet ila jong hayit pisutnat lara pia nya surok kibriu kipet pi pisutnat kamang bangai gilong sarong ni so sarong lani bangi hemat lani bangi kumta hangri kadon pat la kata kajing so tenat ke ba kibriu ki i ya pi ki tu ya pi kum tahu nong jalan mat lani u bodybuilder ti badan kenjat pada ngan batai ya pi pada kam tam ya ki kena ki ba dang pulih ki bam patre mo no dia kadon kajing kata ki ngai ibun ba ki kena jonga ki ba ki don ni kita kajing ki ba ki ju ya peli jung ban ngabe ki ju ya share hidup ban ngai kita kajing ki jong ki ha wai de ba plating ka nomor kan ni ke sport si kadai ka baram dor kadai ka baram ma nomor ba kalau ta pihak ban pelut ya ka bam kadi jong pi kum tang mongai pi nyok 10% kadi apa ying saja ti plus lada fi kuat bendi ki supplements ki long ki ba lada fi let ki supplements ki ba kham ba kamut kador kham rem ti kum tai ti rei lada ngai pat ki khna jong ki ba don sisai kata kajing ki don sisai kata kajing sutnat ki don sisai kata kajing terang ki jong ki kat ka bangala ai ngai rap ki khna jong ban pen kiu ki ban ra ki ban promote ki ban pen yang ki hakiran san ki ba pher kum tangan abun bi ya abun hi ki khna ki ba ngap seluruh ki bakin pen imet nang hapo gym ki de ban pen i ka met jong ki ka jigit nat jong ka met ka jong ki hapo stage tu ngaju pen seluruh ki barabor ban bun hi ki khna ki jung kongo yang bat ki ju wan shakhmat ban ong tosa gin yakun te kum tai ki jing job ki long ter ki adu warajar kum tai adu warajar khasan kan dum tu yang lasdang men hikai ki khana te ki jing job te ngam ju du hi kan kum ta ha u arpway ngadon ya u Nashville paju ha ka bola job ya ka overall championship ha ka bede bat ka men's physique category kum ta hu arajar arpu arpan ngadon yu rohit barwa uba represent uba nikmat namanda kan ka gym jongi uru kum ju la job ya ka overall championship ha ka bai day bat ka men's physique kum ta war apulai pada ngadon ya u penyu lat mi pala ubana umulong giant hills uru kum ju la job ya ka overall championship ha ka men's physique category ka brang long shen mencem ubana ha po juai kum ta dengan aku ngaku apa tu ipi ba uni ubana uban wan kata kalau ka sau tarik jong u ni ubana uban wan indon ya ka jing ya kun Mr. Megalaya ti ngadon ki khna ki ba khambu ni ngadon po Giant Hills ki ban wan ban ya simenta kan ki jing kun ti kumta ban napo nang ni na gym pre na silong pade ngadon yu wi khna bekerja ngu Vivian Paju haka ba ulaya kun man snem haka Iron Man ru haka Mr. Megalaya ru ula yo ya ka placing but ula let ban represent ya ka state jungi haka Mr. Northeast haka bahang tu ru ula yo placing so kumta kalong ka kata kajing berkreat jung pada nadu snem hadu menta kalong namanta kajing temu ban ya kun ya ka banyak kun biang ya ka Mr. Northeast kapan long hudi sama kenai tarik bat kumta lara dekat kajing snake jung beli lara ula ban yo ya ka placing lani kajing job unla ban open create ru ya ka nationals ngadon hi kena ni bagi district ru dan rai khniat ngan sukwa banyak tu ipi kalong ke idon ijing e khniat namar bangam ya kendu iki man kasi ki kena ki ba ngatrin hang ni hapo gym kamut ngai kendu iki man kasi ngayo check iki man kasi ngayo check ka condition joki man kasi ngayo check ka posing joki man kasi ngayo ban ii ban ong iki o hang ni duna o hang tai tam o kum ta ka khamsuk tan dei ki kena bat ki basabar jong ka selong pada ka kham e khendiat namar ba ngam yo man iki ngam yo ban kendu iki rei ngasu eye training iki ngas lingba ka lalong online training but kumta ban ka sisen lai singi lani sisen sausi nga pha yaki bakin pha ya ka dur jongki sanga khrang bangayo ban check kanu ka buduna kanu ka batang
Ti kumta ka kham e khandiat re nga sukman pat ba ngai ba kata ka jing trish tom ka jongki kata ka jing long kata ka sincerity jongki kata ka dedication jongki ka pen isi sha ba ki dah terang sisa kumta ka subyang no hi kumta hi ka rukumbam jonga hi ka phepa namar ngalet ya kata rukumbam ka bangabam duna ya ka carbohydrate jonga ka bangabam kalong tang men step kata kalong tang 40 grams lani 40 to 60 grams ka carbohydrate and the rest of the meals pada ngaju yele hi ben maintain pra senbam hakashisni mo te kabangabam carbohydrate di kalong tang ka first meal jonga henry haki babut pat jong kata karukumbam jonga kalau baik tang ka protein bet Kong siap kwapan ai ngu yuble nong bot nong thau bala ai yang kanika Portland ni kanika rinsan kamtang baga kunhun jong non san himama ba kilai wan ban shim kanika interview te shipang jonga khandiat ng kwapan patai nga kerteng Vivian Oswen Paju ngasong asa ante ha New Shillong mau diang but haba yadai ba kanika jingya kelan mad ngasdang na do u snam arajar ka khandai shwa ka lockdown tamba hatupor ngadang puli ngadang le ka masters jonga station Mangalore ti hatupor nga khamyo ba ban focus ba te nga letang tang shibanai steng do arbanai ai te kawan no ka to lockdown jong covid-19 te nga haban stop no te hadien pat daram to hadien hau arjar arphau dang lawan phai dang la adap ijing puli te hatupor kadang yat ka lockdown ti ngakwa ngatrang abang kwa ban lekai katnu ngala persang nala dia ban lekai ko hombo kau tangba ka ya pher pi ta pi lekai hajem bat pi lekai hieng marba hieng pemdan kita kitiar ba hajem piton kita kitiar ki ba la ban wan ra ya ta ship jong ka met ka jong pi ti hu arajar arphau te nga ka por jong por lockdown ti nga tax si so ban pira marba to por kim pat plien ki jem dong tay we gym jong we noi porlok jongi ba play ta gym te ya le khai tengah taxi ser ngong ser ngong bangaru ngakwa ban le khai mo te lingba kita pat ti seru I kloi be indirap I khot yang ba to wan shani si gym ne le khai te to pon dang rai kho ba tengah asdang man le khai no do arjar phau dem to wan biang lockdown te ngalik pai no sekal kata kalian kam kejam kejonga te dem to ho arajar arphoi ngawan pai te dem to ngasdang melekai ne fitness first gym ho ngasdang melekai no do arjar arphoi tang bang khamyo ban fokus ba hande no do arjar arphoi ngalabu kata determination tani kata thong mo bang akwa ban lekai ki competition te ngasdang men lekai ting e ni ha fitness first gym ka badan ni mulai moro te lingba ka jing ai men sim jong isa bania pira jing isaf Flanagan Karwan lang ibadai I president Joka Melia Bodybuilding and Fitness Association iong ba bangan yukun ya kanika Iron Man jongka men's physique kabalong house nam arjar arpoi te nado nang tahi ngasdang menyo mensim ngasdang bani khuni competition ho arjar arpoi ngayo ban please ngasha please haka kategori lejong jongka men's physique te darab nang tapat kom ho arjar arpoar ya le khai saka Mr Meghalaya men's physique championship hi ang turu ngasha please haka kategori lejong te dal adab naka Mr Meghalaya arjar arpoar ngasha banjit balik represent ya ka northeast men's physique kabalong hante hasikim te hang turu ngalek kai ka men's physique te ngasha place ya ka category lejong pabrika second place te menta nang ni khmat ngadang prepare ya ka northeast classic te ka northeast classic kabalong hani ha Guwahati hau khnai trik December te daka jing
jing trace tom jaka jing long discipline but determination ngai scam ba ngan yo show bangan kejo ikta ke rensan ke bakham he ma bai ong kum ka national level international level te ngai scam daka jing support jong ki mentor ke jonga jing noi kai ke jonga bakum joro na ladi danga trace tom hi dengan la ben poi sikta ki thong ki ba kham halor ti por banga sedang ningkong por banga sedang dengan lekai ti ro por kan padan knowledge ti ki don ki breu jing sha ki ong ba la li jem la he met mo tang ba kam long kom ta jing sha ka jem ka dei kum ka jem ka percentage ka jem ka dei tang lai 4% ban 4% ka dei ka bam ti por banga sedang ningkong kolong ba kampat tip ke banga dei ban bam ngasu tip tang ban bam kat tu kat ni ngam tip kata ka protein intake ka dei ka carbohydrates intake ka dei ka ti long kini ki dei ke ba por banga sedang ngam tip ti ka met ngaru to por long kam ipu kam iping kam ngam yo kata ka proper protein intake ma kata ka protein intake ka babiang ti hadin pada dam tu la ya kisnem ti ngandara kan do isa ti isa sedang ai ngai ka diet plan isa ai ngai ka workout routine ti nang ta ngasdang ban sutho ka difference ka jing ya pher jong komet ka banga sedang hau arjar arpo bar hau arjar arpo ti arjar arpo por banga sedang ya ka competition to por ngayo ka diet ngayo ka workout plan isa ti hadin si banai arnai laya ka tu ani banai ngai sedang ben i kata ka jing ya pher ha ka met ka phat ka jonga dadai ha ka lan ka bam ne dadai ha ka lan ka exercise ne dadai ka lan ka thia ka dam ne long ba ngalayo bangan track namar ba ngalayo i nong hikai iba la bein bodin ya ki exercise ni ki bam ki di ka banga ya chman tatati ka ba dangi pek ka ba ong da ka khtin ong wei ma ka universal truth te kata ka jing sisa ba kani ka wei ka jing le kai ni kata ka sports ka barem ho nomor ba porngang sedang puli ni kong porngang puli porngang sedang melekai ngam patla ban yo ba kata ka pisa ne yeng na semba ngala bangan support ila di hakalan ka protein intake hakalan ka bam ka di te bakum juru dangapet nadu usnam arjar arpoi bang sedang melekai ba te ngai i ba ka bam ka di ka wei ka ba kongsan hakni ka sport ka jongi bakum juru kalong ba ka de ka kham sitom ru namar ba bapinti ki do ki ba pher ki bonjai ki do masi do kha do siar ka peleng nang ta ki dan sakit supplement si jongpi kam de ka besuk namar ba kasim hai kata ka pisa ma kam tami ka pisa pilanya te ka long ka syam jing kam tami tu ki bam patre te kum ngapat menta bala tre te ngadang nadu bala sedang menteri ngadang la ba ngadang yo bangan support ya lejong ma ling ba ya kani ka fitness industry ti menta ngadang prep lani ngadang prepare ya kani ka Mr. Northeast Classic kaban long hagoti ti darab nang tu lesi through God's grace ma dang yo bangan cha place ha ka tu ka den sala ni di bangan job itu den santi an ya khun sai kan nationals kaban long ha Rajasthan kabadi inaffiliated but ka World Fitness Federation jongka association jongka jela jong na yeng jing sisa long ki sit ong beli phile kai gym phi yo yu phile kai gym phi jaka ba phin le kai jaka phin he mat so bali phin he khli ki ong ta ni ti tang ba kalong pat ka determination bat ka kata ka jing thang na la di mo bangi kwa bangin yu i ba ngiyo ya kata ka met ka basat ka bakhlaj ngiyo ya kata ka met ka ba kot ka bakhya ba ngi bangin long uta role model la ni bangin long uta u nong mi khmat la ni uta u nong pen i ya ka nuksa ya ki wei pat ki generation mo ya ki wei pat ki khana samla ti hoj na yeng ni kong kim support hadien pat hadien ka competition arjar arpoi dingila i job dingila i mi saki rensan ki ba pher ti na yeng ru kila sedang man ai kata men sim kila sedang ben support kyong hoj kong ba kani kadi kata ka industry bangin laj na ka bam kadi bangin laj na ki kam auria kam bangin laj na ki kam jakhlia nang ni smat ma ti na do nang to hingi yo ka support na do ni yeng na sem na do ki ba yeng ba sem kum juru ngam la men klet ki perlok perjor tu jonga ki trainers ki jonga ba kum juru ki ba ie ki be jan ma
tengah di penyulat mi pala langsung masak senang umulong ngajan tiahil sejawai te ngala sedang wan lek kai tun do por ba nang wan lek kai por ba competition Sikkim dan tak por ngala sedang wan lek kai jim te hadok mentah usnem arzar apawar hau benai Disember tu sedang wan lek jim ni nongkong do ngam ju phat du lek kai jim sa ngasu kau tu yeng bat nga lek kai untuk lek kai apps lek kai tang tu tang exercise ang tapat nga lek represent pat ka musan Meghalaya dan mang tu pat ni lek jangga Mr. Isun nga dan sedap class 12 ausnem artar arhoi ngam don ka biang habang lek ni dengan thoi me pa te kisngeu tamnat hi ki ai mesin ki ai lat ai bor hingga ka bangala ban lek kai te ya kene ba ngala ban padang ni ban lek ka ni de ban nongkong bala penselur ngade sar banyai phira menixem ila ju call ju text ju phone ngaman lagi por ju seneng ju pen inga lek ungta ya ke ngade ban lek ila penselur bahaya ngaman lagi por bar ila pak ready baiknya barok sistem ngala lek kahi te nang ta de sa banyak perate nongkong do ngelej mi akaran san jong kemustan Meghalaya jong arca arpawar ngayo bronze medal nang topan ada siti untung lek pada Sikkim nang tapat ngayo 6 place nang tapat hadok mentang ni jong miu jong unus dem arca arolai ngalayok pat jangga Mr. Men Physics overall champion. Yang Men Physics belum jawai. Ngalak job juga overall job Men Physics teh. Ya kabam di ngasngeu biang hi tang ba kam jinjar mar belai ba ni subela muskimo bang ngimyak lar ban bam do kata-kata kumbade ban bam tang bahak ni pat garansan bang ngalek mi ngasedang no ban bam tas peusni nomor belai bang abdon kamai baro sibna baro sistem dan ubah porliur kemni mulai selap ban trade kita teh tak daw su prepare batang peusni saro la ikai ngai ong bait kat bala te ready bekum tang ta teh bam bait kum tang ta ki bede bangen bam te ha kedi pat ngala sedang ban bam do arwe te kunto ne do benai bagus untuk teh milik ni pat te kam jinjar mut haga dadai babiang ba bang yok te sengau tenat hi ban bam ban le ik tamba pomyok lat ba te takadang sitre belah kat bang yok belah por step ngalek kai apps por memit pat ngalek jang por body barok te ka kam khia hi tamba lagi jing tristom te hapan pendep ya ba kai bang akwa hapan pendep em tak daw nga kat bangala te nga thai dengan drem dawan pre ban belar kan no nga seplet por khnang bai ban le kai te kat ba ki bang dang toni nesene ki ba isar dang la ban nga le kata te nga ban le kat bang dang la ban persang kat ba ngadang la mentan te nganya persang hi aduk gi sadok seni skmat te ngam tip so gan long kumno tang ba hadok menta te ka bangan dang la ban bot bangan le hi ka banang doni sa banyai pra bang dang don ban pen ilenti nga kumne le kumtai nang ta dang don ba suggest nga ban bam kuta kita ban le kumtam ta te ngadang la ban persang ba ban le ya ka lesa te ngam tip da ngayok kam namar nga la persang ban wat ki kam ba ka bangala te ki jum lit man pet jong master jong ki Men Physics te i bakam ibang bakam yu te deyu o yu te andre deyu time kumta kuma julong hi ngaju yawer iki khun samla iki khna ba kamtam kuma ne ka prathai bom ta phi hi nia tip hi kumno ka prathai ka ya hanre ha mangai kendu ki khna kamtam ki khna thamai kiba pet yanga kiba look up yanga ngaju yawer iki ngaju khot iki bakin wan shajim ba ladaki don ka por ladaki la ban pelat por nomor phi hajim kalau kumtai pi don kam kumtai steng ar kantai hajim
lan haka bede bat kajing kun competition kan ti haka bede bat kajing kun competition ni kam don kam buôn ke por kandiat hajim kan naman ngihap practice ke posing ngihap practice ngihap le cardio ngihap workout ngihap le kaya sekumta te kumta hi kat bagi la ai ban pelat man spare te ipor ke jongki ngaju ya wer ki ngaju pistol ki bikin wan sajim te kalau kumta hi ki babun hi ki ko ngu bat ki yawan sajim kan te kumta kentu bat ya wer ki khun samla jong ka rikasi janja jongi ka beri ke jongi ka meglea jongi bakin bakar bodybuilding kata kajing kelan ban mo ka bagi ong kan long kajing mentoy ha kajing ke jongi namar ba kajing kelan bat hi kalong tate kalong don gi bashim kum kata kajing sutenat kum belong manga kalong kum ka passion kajing sutenat jonga apa dia bodybuilding henry lara pidon pada kum kata kajing jet jong pi pada pilak ban penlong kum ke profession jong pi kum ke kam ke jong pi ba pinlak ban yok kam ban tre mentali pi gi babun ba ki gym ki thamai ki mi keleng ke state jong ni tang shlong de pidum la nyu su ki gym ti haba pi sim pada bakalong ke profession jong pi pada pilak ban pudi ru nang tam pada pilak ban wan kum utrina apa ke gym kan long ke kam ke ni pi kumta ka jing ai men sim nak liang jonga kalong ba menta dangi pet ya ka situation menta haka jela ka jongi katnu ki khna samla ki bala angop ki bon jat ki substance abuse dan ni kita ki jing pin bu aj ma ti nak liang jonga ngakwa ban ong ba ngam ong ba ya ki khna samla wan tang se gym pila ban lek kai kono sport let's say kan day haka cycling let's say kan day haka swimming let's say kan day football cricket ban lek kai gym ban kelan met let's say kan ni kono ru ka sport ka sport si sen ba pila involve fil jong haka kono sport kata kan ai men sim pi kan ai kata determination kam tam pi ba piniat chakmat si sen ba pila kam tam for example man ta cho ai nuksa let's say da fila wan gym ar lai manai man ta di fila ya kata ka jingkela haka met ka jong pi pinum kwa ba pin lej biang sedin ba pin rai kho biang ba pin long ba pin swai be hakamet ka jong pi ti kan ni ka kwa ban ai msi mi ki khna samla kolong ba da phi interest hanu no sports lej be so ba tor be chaprang na marba ba pin laj na ka bam khadi na pin laj na ki kam jakhlia na pin laj na ki kam ba man ni smat ti kolong kata ka jing ai msi jong ki khna samla ni smat pan kentiu kon rong ki prasamla kasi jongi kadi kwer kunco ngidai ban kat pala ngi hapannya persang baik kat bang ngidang eji kan ni kam sakawero bang ngimder ban ngop ha ki kenja jing di jing bam dei bangi wan le ha ni ngila sing bala jerem kemet dapoh yang la bam la thia la sing bang dei bat ba kumno da la melin pat ki kam jekliang tu kumne te mlong am ta kata kat bang ngidang la hi te bha bang sekri hang ni sekri ke sport bangin la na di ke bam ta kata